Uta ba na Nongrah de phi ong. Ong ba shah pynbat, ba dei ba pynbat ki briew kan. Phi kan ïa lade phi sngew kumno? Kata ka jingïatyngkhuh jong nga. Ada ka por nga, ka por ba nga bam soh. Ka soh ruh ba nga shu khar phi. Nga shu khar la khyndew, nga ñiad ha kane ka patlun na shiliang namar u dei u soh ping phi. Joh ha. U hap ha kane ka thliew tayar. Namar tu ka por nga dang bylla lut dih. Ka khong bha na u bnai ba hynriew ta. Khluit ka sngi phi. Da khar nga ñiad de patlun. Nga dait. Uta u soh ba nga dait sa kut ne shyntur hi ktien. Ym lah nguid. Nara. Te ka da khar ym lah sir ka lah tan snan. Da ka long kumta kam dei kan kata ki batai ki. Da ka lah dei kata jong shah leh sniew kan kata. Namar katu wei ka nong duwai ruh ong hangne. Ba une u briew u riam da ki kynja. Kynja mar de, phi kum ïuh ne, phi kum khar ne. Oh. Uta. Shano ma? Oh, dei phi. Ta khublei. Sa marwei ne. Ka shong tu. Ami, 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 ami. Dan tu ko bai de. Lem no. Shong jut. To ma khyndiat ngi sngewbha ban ai khublei ïa U Blei mo. Ai lyngba jong i secretary shnong jong kane ka shnong hi. Te la phone sha ngi, la pyntip sha ngi ba phi long kumto kumto. Phi ong phi don hapdeng ka jingeh jingjynjar, hapdeng ka jingpang. Te ki paidbah ba bun kiba ïeit ba isynei ïa kum kane ka longïing kaba ngi ju leit ban peit na ka por sha ka por. Ryngkat ka jingïalam lynti jong U Blei hi. Te ki kwah hi ban tip kaei ka jingeh, kaei ka jingjynjar kaba pynlong ïa phi, kaba pynlong ïa ki ba kin phone ïa ngi. Te tang kata ngi kwah ban tip kum ki paidbah, ki kwah ban tip ïa kita ki jingeh jingjynjar ki jong phi khnang ba kin lah kein ban ïarap shuh shuh ïa phi. Kaba nyngkong te ba long ba kumne kein. Mynshuwa te por ba nga shitom shane. Shitom shane. Tu pat de i lok i leit noh shatei sha Smit, u biar shatei. Te nga leit bud lang noh shatei kein. Hadien da la dap shi snem. Shi snem thik. Te mih kein ka huri hura hi. Long nga kumba nga sneng khun phi. Te baroh ki wan, te ki kiaw, ki hep ki kong, ki wan ïa khynrup lang kein. Te mih kein ka huri hura te. Poi sa ka ïa phet pat ka lok. Kata te ngin ong kumno kata bun ki longïing longsem kiba mad kumta te. Te kata ka jia hadien ba phi la shitom ne phim pat shitom kata? Shitom. Yntu nga wan shane pat. Te hi ïing i mei ruh ngam leit la. Namar ba la ïoh khnum khadduh phi. Kata ruh kawei ka jingbit phi. Te sa kawei pat ruh ba da ïakynduh i mei ha lynti i 500. I mei jong phi 500 phi. Da ngan leit ruh kumno phi namar ba tip i sngewbha ne ym sngewbha te ba ngan leit namar ba im kren da ha lynti. Lada dei ba i kren da ngan leit beit kein. Da dei ba i khot eh. Mynta nga la sah shane la jan shi la ar taïew to, la jan don lai taïew ruh. Ym bat te. Te baroh shi katta pat phi sah shaei? Sah, em sah shane kein. Shane sha Khyndaw. Te na katu ka por nga leit shatei shapoh. Shatei sha Langam. Don tu ba ha ïing ba khot trei. Khot ap slip du ïong tu kein. Tu khot ban leit shatei. La poi shatei shi bnai u siew kata ka bainong 5000. Te nga kmen ïoh ta ka bam mo. Bad ka jingsiew khyndiat ruh. Sa shi bnai nga leit join biang. Te ruh sha leh beiñ hi. Sha thap. Sha thap kita ki. Thap tu sordar kein. Oh, sordar. Thap ïa phi. Bong te shi tyngka ruh ngam ai bainong re me. Ka por pat don bok ba ka don kane ka pisa job card. Ka poi pisa job card te nga mih la ka mih noh kein te. Te phi ka don ka jingïaleh kaba jur bha katu ka por. Ka mynsiem ka la kyrsoi da ka mynsiem sniew suda phi. Mdong ban pynphai beit te ïa ki briew ba thap. Hai, hai. Hana sa shiphang la wan ka mynsiem kaba ong na, donkam ra ba shu kiar noh. Te nga shu phet noh ïa lade kein. Mat ba dei ba sha i beiñ. Em, kumno, kumno. Lehse kane ka dei ka jingïaid lynti kaba U Blei u la ai ïa phi te. Phin hap ïaid da kane ka rukom. Te ka long ruh ka jingtynjuh khamtam. Ngim tip ruh U Blei u mang da kumno ïa ngi ka jingim. Kumno kaba la dep ka long. Bad ngim tip pat ïa kaba sa wan ka long kumno. Kawei ruh ka long kumne phi namar ba nga ïoh pawnam phi. Te pawnam isi phi nga dang rit ta. Te hap shong dang i. Te dei na la dap shi 11 snem. Phet to pawnam te wan shaw noh. Pat trei. Pat rap lyngkha shane. Te ka mut i beiñ jong phi dei na ne shnong? Dei na shatei sha west. I sah hangne kein mynta te? Mynta te sah shane kein. Wan shong shane. Te ki khun ki kti ïa phi kim peit ha? Ki nang tang iwei te. Oh. Tang 8 snem phi. Oh, dang rit. Ka mut da la dei kiba la heh te ki la wad ïa phi. Ka dei. Trai la shai la sngi da la kham heh te ki wad ïa. Kin ïeh shano kein, kin donkam beit hi. Ngi sngewthuh te, kum ngi ñiar hi ruh ban shem te ba kano kano ka longïing ban ong ba sien ba u kpa ka ïing u la shitom. Ba kin ri kin peit ki sumar. Ka la dei kaba eh ate ïa ki. Bun sien hi ngi ju lap. Lada don hi ka jingpang jingshitom kaba ym lah shuh ban trei ban ktah ban bsa ha ïing ha sem. Bun sien ki hap ban phai sha ïingkur. Lane ki hap ban sah marwei. Te ym lei lei kine baroh ngim lah re ma ngi kum ki briew ban leh ei ei kein. Ka dei beit tang ha U Blei hi. Lada ngi ïoh, lada ngi lah ban pynjur ka jingduwai. Ngin duwai ba kino kino kiba ïeit ba thoiñ ki jong ngi kin sngewthuh, kin peit, kin ri, kin sumar te. Tang kata hi. Te ka dei kano kata ka kti ba shitom phi ong? Kane. Kane da rah, da rah shirong kut tang katu hi kut. Oh, da rah ruh ym lah shuh hi re. Tang katu hi la kut. Pynbeit pyntu ruh. Jynjar ha pynbeit pyntu. Ka kjat ruh ne. Kjat ruh. Shiliang. Ka mut baroh kawei ka met shiliang kam treikam shuh. Mynshuwa ka tit ha kane ka khlieh ruh, ne baroh ar tylli. Shuwa phi shitom. Em shi la dep shitom kein. Ka la dep shitom te ki wan rah sha ïing te. Ha katu ka sngi kaba shitom te long kam da kata para ra ka long ka shu tyrsain te. Dei shi it ne kumne ruh ym sngew shuh. Ka mut mynta ka la long kumba la ïap doh kein. Mynta te ka la ïohsngew biang. Oh, ka la ïohsngew biang mynta. Mynta te ka la sngew. Mynta da dei tang pyrjong ruh la sngew. Ka shu long ban trei ban ktah te ym lah. Namar ba kam khlaiñ shuh phi. Ne phi sah marwei phim lei lei re? Lei lei. Te ka bam ka dih eh pat phi ïoh nano? Ka bam ka dih te tu shu pan ki tu ba kha, shi kilo, 2 kilo ki ai kha. Phi shet ïa hi phi dang long phi dang nang hi? Shet dang la. Shi leng kti de. Ka mut dam ïoh bam phi leh kumno phi shah than beit. Namar ban ong kumno ka jinglong briew ka jong ngi. Ka don ka jinglehrain ban ong ba ngin shu pan beit. Namar kumta phi namar ba itu i kha heh i ba shu ïarap ïa nga ruh. I duk phi. Te in pyndap ïa ka ïing la jong ne in pyndap ïa nga na. Khamtam ma ki ruh ïoh leh ki la don khun don kti lade te ki hap ban ïa peit ïa ka ïing ka sem lade ruh. Te ka daw. Kawei ruh kumne. Itai mi heh ar taïew i shah heh nga ban sah ha ïing. Te mi heh kein. Ka jingmut te mi heh ka long ba tharai ha ka ar taïew te kumno kumno ka kmie jong u kan sa wan wad kan sa wan khot kein. Oh, ka mut i pdiang ban sah tang ba in sngewthuh i mei jong phi kein. Ar taïew. Tang ba i ong lypa ba men wad ïing lypa noh. Wad ïing noh ma. Kane ka ïing ka dei ka jong no pa kane? Kane ka dei ka ïing ap nan. Kane sha kane. To ba kha kein. Tang ba ka lait kumne, te tang ban lait ïa u slap bad ka lyer ka biang beit, lait thiah beit, sah beit te. Mynta phi dang dih dawai ei? Dih. Bad ka dih dawai hi, bad ka khem hi. Kumba don uwei u doktor uba phah duwai te hapoh Nongrah. U ong kane phi dih dawai ruh ym jem, ban khem ruh ym jem. Kane ka dei ba pynbat briew ruh. Oh, ba dei ba pynbat briew. Ki doktor ki ong dei ka stroke. Doktor, science, ong mynta. Science ong ka stroke. Ka mut uta ba na Nongrah dei phi ong. Ong ba shah pynbat, ba dei ba pynbat ki briew kein. Pynbat ki briew. Phi kein ïa lade phi sngew kumno? Ka da ka jingïatyngkhuh jong nga. Ha da ka por nga, da ka por ba nga bam soh. Ka soh ruh ba nga shu khar phi. Nga shu khar da khyndew, nga ñiad ha kane ka patlun na shiliang namar u dei u soh ping phi. Joh ha. U hap ha kane ka thliew tayar. Namar tu ka por nga dang bylla lut dih. Ka khong bha na u bnai ba hynriew te. Khluit ka sngi phi. Da khar nga ñiad de patlun. Nga dait. Uta u soh ba nga dait soh kut ne shyntur hi ktien. Ym lah nguid. Nara. Te ka da khar ym lah sir ka lah tan tenan. Da ka long kumta kam dei kein kata ki batai ki. Da ka lah dei kata jong shah leh sniew kein kata. Namar katu wei ka nang duwai ruh ong hangne. Ba une u briew u riam da ki kynja. Kynja mar de, phi kum ïuh ne, phi kum khar ne. Oh. Te kaba nangne na poh Rapalang. Te nga kynmaw hi kata ba nga khar de. Khar ba nga khar. Na bun phi ki doktor kiba leit kiba peit kiba aïu ruh. Kita kiba pynduwai kim ong re ba don kano kano ka lad ka lynti ban jem. Tang une ba hangne hapoh Nongrah ruh ong hi, suki suki lait hi. Te la leit saw sien. Te mynta sa ong sa ar sien, lai sien mynta hi la lait. Dei la pli. Da ong kumta te kam ka dei ka jingshah leh sniew kein kata. Nga sngewthuh hi la ka leit te ka kham rah hi khyndiat. Kham ïadei kein. Tang ba kut lad te. Lem no. Ka dei, sa bym ïoh ban bylla ban sngi te ma. Ym don briew ba ai kam ka shilling kti. Ka dei. Da dei tang ki kam chowkidar ing nang lah hi. Mynta phi dang don khaw ei? Don hi stu si shet, shet. Te ym lei lei kane ka jingwan peit ka jong ngi kam dei kaba ngi ong ba ma ngi la tip lypa ïa phi. Hynrei ka dei ka jingïalam lynti ka jong U Blei ba ki briew kiba ïeit kum ka ïing ka sem ka jong phi kum ïa phi ba don hapdeng ka jingeh jingjynjar kin ïohi ïa phi nangta kin lah kein ban ïarap ïa phi. Te kane ka jingwan ka jong ngi kam dei ba ngi ong ba ngi wan ai spah ai phew ïa phi mo ma. Hynrei kaei kaba ngi lah bad kaei kaba ngi ju leh na ka por sha ka por ngi pyrshang ban pynjah thngan khamtam ïa kiba thngan. Te kata hi kaba ngi ju leh na ka por sha ka por ngi don ki marbam mardih khyndiat kiba ngi lah pynkhreh ïa phi mo. Kine baroh kim dei kiba ma ngi ngi lah mo ma. Te don hi sa, ym don ban ong ai bun ïa phi ma. Te shim kane ïoh lehse phi don kam khyndiat khynsoit, ym don ban ai bun te. Ym lei lei kane te ka dei kaei kaei kaba ngi ju kwah ban leh na ka bynta kino kino ki longïing kiba donkam kein. Sa dang ïai phone ïa ngi mama da phi long kumno kumno te ngi ruh ngin dang kloi ban dang ïai don ryngkat bad phi. Te lada phi donkam kata kaba ong ba don lah ban leit phah duwai ei. Te ngin sa pyrshang pynwad lad pynwad lynti da kumwei pat ma. Ïa kaba mynta kane ka lad ka lynti kaba ngi lah, kaei kaba ngi lah ngi lah pynpoi sha phi. Te ngi ka lynti kaba jngai te ngin sa ïakynduh biang, ngin sa wan ban peit biang ïa phi ma. Da khublei noh sa shisien.